This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kami jong kalai puteri benai jiliu arah jarak pesan ki Trok ki belas mau bitar ya ka jing khanglat ka sarkar jilla bar ka jing bam plepat de ki wekilat ya ki bakin yaj ka jing don kumba daki Pynwit Pdeng jong ki kilatur bat ya lingba ka Surok Mawmaram Mawlyndep bat ban Pynkynriah ru ya ka kali Pulit ka bayeng Pdeng Surok kabay de bat kani kamat na kaliang kipat ba nong song nakite kitan kila penpau ya ka jing sokhia kabay de bat kani khamtam ba ya ka te ka Surok lakhang bat mana de ki bor jong kaan ban ya ki Trok kini ki banai bala dem kat kom ka tulong khubor bala yo lum la ya thu ba ka por kom ba khandai ba ji min ki driver Trok jong ki phau tali ki Trok kila tur na ka te ka Surok wat Pdeng ka jing khang jong ki bor Pulit ban yan Kumman chupin kan mau bahau benai bala dep ka kan hon ki try ba Nongniah Trok kila dep ban yakran ba ka sarkar bakan penbiang yaki dakawai ka lenti bakin yaj hinrai hadu menta om shem la le Day na kani ka daw ba kini ki driver Trok ki salum kate ka jaka bat kat kum ka jing sakhi da ki video la yo ba wat la ki buat Pulit kila khang lenti da ka kali hinrai na kaliang kite ki driver Trok kila yak hon ban weng ya kate ka kali ka bala penyeng Pdeng Surok ban khang lenti ban yaj bet na kate ka Surok namar ka jing duna ki buat pahara kite ki kali kila lai ban yaj bat hadin ka tu ka ni kapor la poi no ka kan hon ki Pulit na Shillong ki basala ban bat no ya kite ki Trok kate ka jaka lại chú chân có yên tay thế nào có lại rồi Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka batau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Kan nutrition bakam bha, kajing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.